Kalong sisa kesengi ke bansa jengken mau haka histori jong ki pat nong rep ki basong basa apo ka snong mau tunum haka ba menta kesengi ki layok bansa ki ya ka jeng pli pai ba ya ka we ka yeng ka ban penokam ya ka kum ka kamera ban bu i jeng thung jing tep ba per lane kum ka godown ka balatip kum ka farmer godown jong ka snong mau tunum ya ka ne ka yeng ban bu i ki marap late leng ba ka special assistant scheme ka bala pun mang kerpang haka jinglut ka balong arlak tengka haka bala wan pli ya ka ne ka yeng dau ba don ku par sumer ubalong UMDC ke umsning konstituensi haka jinga don langru da urang ba snong ka mautunum uba nishan maring lembat kiwi kinong ilam snong bala sakhiru da kipai ba nong snong jongkane ka snong mautunum naliang UMDC kalong ka bahaban syakri pai ba ban wara ka roi ka par nama ka jing temu hi ban long MDC kamut ban wara ka roi ka par lalu menu ki bawan snong jupi yong jit yang ka MDC ngin sawara ka roi ka par pakum ta ter ki development affair hari pidi bentip ba ka jing temu jong ga diskonsel seng ka kanong rem kumnu ban penek pensa ya karti rustur kendo siap pada ya culture ga jongi te kini ini ki benta bala thafanang karpang ya diskonsel ban pek yang girit pa hapo ga ri india hi prokowe te oi kamram jongi ga kumnu ban pek gi sim ki sardar ki lingdo ki lang masdong bat tel prokhoj ki sensar snong kadi hapo chmat jongi tiga kamram ke ba kum ke dis council hagi di snem ke bladep ne ke term ke ba kalong ke MDC ba kongsan ke ba ke jingjob ke ba kongsan ke long ne ke term ke ba ngalong kum MDC ke long ba pikan mau ne mosdem arjar saw ba ka Meghalaya High Court kala slot ya ke ikhtiar kilang ba snong hago to por kilang ba snong kim la shu ban I certificate snong hago to por kilang ba snong kim don board issue baro jingdon kam certificate snong hable support block office pihang ni pihak pak umling blok pihak boleh caru si umling blok tang bandio sikit senong jadi kejing ikun tengah jungi ke MDC kejing teli jungi ke MDC sarkar kam siam la shasko ke an ke pangilasna kata ka tertib ko village admission bill labu jing shibuni ke pajba jadi law ni ke MDC ngelai ki nilai kesat nilai kadi kamram jungi kumno ban pinio bor biang ya kinong sensasnong Imban si ban let shadow support Supreme Court kebajangan kumbalai hajar kilometer ni ke snong jongi ban yo ko hok jong kinong sensa snong has snem araja khandriu ka Supreme Court belum kala ai garai intermodal gong ba kirang ba snong kila ban trei kum ba jutrei kat kum ki an gi brathau dan council kata ni ka mat ke bokongsan ke banglala manora namanta ke bor kilang ba snong hak snong fel kata ni kamram jong MSC hoj ni juyo ki development scheme nada ka sarkar kimi ka ai pisa ngiyo ban sam scheme ai tu pi na do bangalong MDC kala ko ta ka tem juga sansnem stang arbanai abai tam kanang yo scheme tang jisin bag snong ju pi ngam semla klet ngana ai he ka scheme lengkat ka jing selok lang bat ka dorba snong ong ke jing don kam jong ko snong jong pi yong don kam ya ka godam jam ki nongrep ti ka so ya hap ha bagalong per ha lagi project per banglap ai ki snong per ka ba ka di kani ka snong jong pi ba ong namanta ki nongrep ki jinge namanta ki farmers go down namanta ki nongrep dalang pek par ki nongrep ngaspori bojungi bun hi ki nong ki longsong snong hi ki dei ki nongrep ki nongrep bat ki im da ka barep bat sa ki khuri ki papnia ya ki sem hari so si bunong bagi nongrep jungi hang ni lada kili wan ram habang kalong ka bae nama na bang yung wara ka dulir ka barista raport DC office hadisi office kim ju shimshu to ka deed of declaration basu pemenagam tu hadi ki kwa da ka silit ka bathit na pisa talagi nongrep ka bad uruspa haka jingdon jaka handai uduk haliang ka baran pisa kumnu penhe ya karep karyang tu urumla namar ba tangga ba star hang te po di surface ka poi ajin kot lak tengka ada we nongrep uron kumbaan la yakar jakarep ada register hang po di surface kala poi kumban lu fonyu fo hajar tigalong ka ba ki nongrep kumnu ban kiu kani gadi kamat ka ba ngin habe kren kum ginomi kemat bang di bandonno kata jing special consideration namen ta ki nongrep lagi jaga ki ba register banlo last day lamanong free registration ani lamanong fees berit bagi nongrep jungi kila ban register ki jakarep nama register ke bang ru ka ai garam
Ti ngai scam makani ka mat ka ba ta sisa ka dong ka than ka jongi ngi ban perkhat namda ka jing bha jongi nong rem namar ngi tip hi babun na preng gi nong song song jongi ka dong ri boy ka than jongi ke de hi na ka barem bat ki bun hi na hari ka sin dia hi isania ya ka ri boy magari ka jaka ka ba sai so haru ka ta ba ki bri ga na ba na district jongi hi wan sipo di temri boy jongi banon rep namar ka long ka jaka ka ba sai so Tengok scam ba kini kejinge kini orang ngini ban keren hal yang dong mikmat jongi bagin keren po assembly ban ora na ka an amara diskonsil ngino mla ban le namar ngila persang ban pai ka lanbil ngila pa sa sarkar menta dagi postnem dagi postnem ka sakut ang te post ketret ngimla le ngikwa bang ki brew lagi kwa ban star ta po diskonsil kan long ka fees ka barit mar po di si office Kimber ang register kendo, kim register ka kendo, ki register ya ka dulir, a mere registration of documents yang ada faring. Kalau ngil council, abang register kendo, ngil survey itu kerja jong pi, ngil register tu kerja jaka. Ilo dengan land record ante. Kalau kau ingin bandingin registration nama ke sarkar ke mailan, kalau kani ini ke mat ke bakta, ia ki nonggrab hak thai ke jongi nama ke jong kau ban siu, daki ya ka bai register kendo hapo di office ti lema kani ka jing punyo scheme development hani poslong jupi ngal se ngal ketilang wala ngayo scheme tang sisin ngai ka jingero ay da poslong bangal nga jing trelang ngakwa bani trelang ban bat kita poslong am kwa ban ya ngalendet jo ki ngalam slong ban ngala panjing bet hiru ki ai kin ja scheme bala ban tap hang ni poslong jupi ban ngala ya ban trelang mag betang singila urlong ala ban play ni scheme hang ni singi khat san tarik mentau nai hang ju opor el sakhilang ban pen khut ya ka slong